Pion, ban kenya hangta namar kata kalalong, kajaka bakencang, kabadon nam tam. Usolomon ulaju terwa si hajar, kicing kenyathang halor kata kaduan, haji beyon. Utrai ula pau hau Solomon, hawacing pots new men. Bad ublay ula ong, topan ayu ngan ayapi. Te Usolomon ula ong, melapan ya kacing kabakrau, bad kabasbon yaw syakri chong me udabit ukpa jonga. Namar ba ulaya jakmat chong me, ha kacing kokngu, ha kacing lehog, bad ha kacing bed kadonut syame. Bad melatin kai na kabanta chong ya kane kacing kabakrau, bad kabasbon. Bad mela ai ha ya ukun uban syong halor kakhet jong ha kane kasngi. Te menta ko try ko blay jonga. Mela penlong sim yaw syakri jong me, ha kacaka udabit ukpa jonga. Lang along tang uknarit, bad ngam tip ayuban le. Bad usyakri jong me udon hapdeng upaj bamila jin. Upaj bakrau ya uba omla ban ken, ne ban yaw. Namar ba ubun brew, to ay namar kata yaw syakri jong me, kaching mut kabasyempang, ban sinsyar yaw pa jong me. Kanang bangan dubnang ban penyaper hapdeng kababha bat kabasniw. Namar ken ubala ban sinsyar kat une upaj ubakrau jong me. Kala pensubha yaw try, bau Solomon ula panekane, kumta ublay ula ong hau. Namar ba pilapan ya kane, bad pim syem lapan nagabantay lade, ban imslem ne ban yospa, ne ban yo yakaching im, kinong syun jong pi. Henry pilapan nagbantay lade, ban yo yakaching syempang, kanang bandub itu ya ke kabadey. Ha kami, nga aya pi manta katkum kaktin jong pi. Ha kami, nga aya pi kaching mut kabastan, bad kabasyempang. Ba kumta, ompat ju don mano uba kumapi, haswa jong pi. Bad en don mano uba kumapi, hadin jong pi. Nga airu hapi yakata kaba pim syem lapan. Kaspa bad kaburamru. Kumta ba en don uno sim, uba yakot bad pi, kat ba pi dang im. Kaktin jong utrai. Samsis pakat kendai nomor praspakat san. Praspakat san. Suki bayai klem jing tobrang, bad ya anu try, subale gamonu try. Subale gamonu
kisha skoria kasur jonga ngai tu yaki bat ki budianga Alleluia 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 Utrai don rengkat bat pi Ringka bat piru ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Marcos Kabra me kutrai Hakata kapor ki apostol kilawan pai sha o Jisu bat kilayatu lot ha u ya baro kaba kilale bat lahikai te ulong haki tawan tang para mapi sha kajaka bakenja bat song thai khendiat naba ladon shibon ki breu ki bawan ki bayalek hadu bakim don porshu wat banbam kumta kilalek dakaling tang para maki sha kajaka bakenja te bon ki breu kilayo i bakilek bat kilatip shano kumta kilawan kilayami na kishnong baro bat kilamare sha kata kachaka da kakechat bat kilapoi haswa jengki habau Jisu lahiar nakaling ulayo i yaw pajba babon bat ulas ngaw san yaki namar kilalong kum kilang brod kibom don nong sharai kumta ulas Sdang ban hikai yaki bon ki e ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jisu Christ ka gospel ka ba ngiyos ngo menta ka dei ka gospel ka bala sim na ka gospel jong o Marcos kalanong ka Ba-hynriew kalain laipo hadu laipo saw kanai ka dei ka gospel ka ba peteng ka ba ngiladap depule ha kinai kisngi ki baladap ha ka ju ka gospel jong Marcos hi ha ka ba Jisu upha ya ki apostol jong u ban Lait-ïa lap lani ban yai peteng ya ka kam ka ba mu ulas Sdang bad habau Jisu lapha ya ki apostol ke jung ban Lait-ïa lap ban le kam isnei bad ban hikai ki la le thik ke e baro ki ba u Jisu ulap tha bad bala hikai ki le thik ya ke e ka ba u Jisu la hikai ki la le ya ke e ka ba ki la yo i ka ba u Jisu la le hakajing im ka jung u habakile thik ya ke e ka ba u Jisu la hikai habakile ya ke e ka ba ki la i ka ba u Jisu le kat ka ba ki le kalong ka ba seiso hakajing im jungki kalong ka ba seiso de matagrao hakane ka gospel ba manta ka sngi yo i haba ki la wan pai so Jisu ki apostol jung Jisu ki wan da ka jinkmen ki wan da ka jing sngo hon namar ba ka e ka ba ki le lada ki hikai ka jung hikai ka jungki kalong ka ba seiso ki le kam isnei ka kam le isnei ka jungki kalong ka ba seiso nak banta jungki bat kum juro nak banta kita ki breu habaki duai habaki kita ya ki bapang ka basitam kito baro ki yo jingkot de matagrau haba ki ya kendu yo Jisu u khot ya ki banong wan tang paramapi sha ka jaka bakanja ka jingkot jong Jisu ya ki sanran ke jung ya ki apostol jung ban let sha ka jaka bakanja kalong na kabanta atali ki point lani atali ki mat puson yo lase ki bau Jisu kwa ya ki sanran jung ban le hadin ba ki ladab le ya ka ministry jungki lani ya ka kam ya lap jungki ka badengkong u Jisu wong yaki haba ka ministry jungpi haba pilale ban ya lap baro ka ba pile kalong ka ba seso kalong ka ba job kalong ka ba mentoy na ka banta jungpi na ka banta jungki wei de matakadau pidei ban ya ro yo blei pidei ban sngu yo blei pidei ban ai ku blei yo blei namar baro ka ba pile kam de ka bor jungpi hanrei ka de ka bor jung blei kanai ka de ka mat pusan ka benengkong ka bau Jisu ong yaki lek
ban chong ha chaka bakan cha ko han men ko para ha ka jing em ka junga ka jung pi ngile shi bon ki kam pad ha bangile ya ki kam don ki ba long ki ba job don ki ba sei so don ki ba wan ra jing kemen ki ba wan ra jing man to yengi bat kum churu ya barok ki to ki bangile ladang ile ha ka jing em marwei ladang ile anak banta jing ki wei ladang ile anak banta ko borom jung blei ha bangi deble ya kini ha bangi yo mat sha ki long ki ba job hato manga mapi ngilait na am ha kata ka chaka bakancha ban ya ro yo blei ban pendon borom yo blei ban sngu yo blei na ka banta baro ki ba blei lale ni ha ban snu tho ban ge ban pediang halade ka e ka bangale kam dei ka ba ngale dalade marwei kam dei ka ba mangahi ngayo ya kata ka jingnang ka jing start ka jing sempang hanrei u blei wa ai nga baro den ma ka dau ni le an am ya ka ne ka ba Jisu ukhot la ne uptha ya kisan ranjing uban le ka gospel mamata gasni ban yoro bas nungu ban pendon burom ban ai kublei ban mane yo blei na ka banta ki e ki ba ula le ha ka jing im junga ki ba ngale ki long ka job ki ba siso ka ba arpat ha ba ngila deble ya kano ka kam u Jisu u kwa yangi kumba uptha ya ki apostol banang pe chuchu banginang pe chuchu hato ke bangile ngile dakala ka jong ka jingsnu ba ngile dakala ka jong ka mon lani ngile ke e ka bau ble kwa yangi ban le hato ke bangale ka long ka ba em hato ke bangale ka long ka ba bakla em kata ka bau ble kwa yangi ban le ha ktinong weng yong introspection ngide ban pe ngide ban paiden tik patik ya ka bangila le habangi pe ya ke ke bangila le kalong ke babha kalong ke basniu kalong ke job kalong ke ba pulom habangi pe je kini baro kelum lang habangi pe nginang la susu ban le pha nginang la susu ban le janai nginang la susu ban le kampalat ke babha ban ya ke bangila deble kata ke bau Jisu kwa yaki habau ong wan shaka chaka bakanja ban shong duai ban shong ban pe ban khmi yak e ke ba phila deble ko han men ko para ka nei ka de ke chingkhot jong Jisu yang a ba de phi ngi tep ba nadu basdang kasngi hado basep kasngi ngi le shi bun ba ki kam na ka banta yalade na ka banta ka ying ka sem jungi na ka banta ka imlang kas alang na ka banta ka balang ngi le shibun habang la deble kilong basiso ngi wan si shan em hakmat jong blai ko han men ko para tolken ngin sim khia ya ke e ka bau Jisu u khot engi menta kasngi lengba ka nei ka gospel in khabrip lagi jong ki khmat ngin pe ngin khme ngin posan yala de hatong yolong kita ki brew ki badan ka jing sngu yo blai nak benta ke e ka babha ka bau lale ha ka jing em jungi ki e barok ki bau blai ula ai ha ka jing em jungi ngin pe ngin khmi ngin posan balada ngila klet baniaro ya u token ko han men ko para ngin sim ka kabu man la ka sngi man la ka por baniaro ya u banai kublai ya u banang mane banang panon brom ya u khnang ba nginang la su ban leb ha ka jing em ka jungi en yoro ya Jesus Christ Jinam amen. Ngin plai la ka jong ka jing ngay Hou leef, Vader en Barbara, nong tau ka neng ka khendau Padao Jesus Christ kun mamarway jungu utrai jungi ya walapon man sim bakhuid ya balakana kamaria tesati ya balashala bain apo Pontius Pilatus lasana pnaya u ya balateb u ya sikbaya hagasngi balai lami pada kibaya lakiu sabneng usong kamanu blay pa badan barbaro nang ka wan pad ban bishar kibaya ngangai hau man sim bakhuid hakabalang Catholic bakhuid hagajing salok hagajing mabek hagajing parado aban hagajing bom jukut amen. Barlais pa inyo puwe.
dua ai ko para baga jing kenya jinga ba jong pi kan long ba pedang hu nak ma do bleu pa ba dan bor baro Ko try piding jing knya ni ti jong pi. Akan ta jing ro ba rom ba ka teng ke chungu ka jing man to yengi ba balang ba ku chungu baro ka we ngi wan ra shakaduan jong me ko try ya kine ki jinai da ki ba ngi shakri ya me kat ba me pedang ya ki ha ka jing sbon jong me to penlong yaki ka sakramen jong ka jing suspa yangi dau Chris utrai jungi Amen. utrai udon rain bat pi Reka bat piru. to kentiu yala ki danot Ikan tiu yaki sau try. to nginai ngui utrai u blay jungi Kai song hok bat kadei. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen im yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yeme ko konrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chukut namar la ainam yeme haba ya ro ya kir khoi jungmi bat ka jing sha tom jungki ka pan pau ya ka jing phla ka bor jungmi ha ka jing isne jungmi me ai ka jing shitrham ya ka jing e jungki me ai jing klan ya ka jing e sha jungki bat me ai jing job ha ka jing le jungki leng ba utrai jungi u Jisu Christ namar kata baro ki jin tau ki baha beneng bat ki baha ka kendau ki ruai ki jing ruai bat mai ha ka jing ya ro ya me bat mangi rengkat bat ka bor bat baro ki kan hon jang ki angel ngi pertajam bat ngi pen bena klem sange Bakhuid, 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 utrai. Usim dan baru bleki pai. Beng bat berteki ai railan. Gajing ya rosana. Usana shatong tam. da shisha melong Bakhuid ko try ka thame jong ka jing khoi baro namar ka ta ngi kerpat ya me to pen khoi pen kentang ya kine ka jing terwa jongi dag ba pha ya men sim jong me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino yu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yami ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Haka jukur kom endala la yabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim bat to di na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam junga jong ka jutang bat mai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka benta jungpi bat na ka benta ki babun na ka benta ka jingmap ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngen Kata sin bagi bam yuleu Bagi
Namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko tra ya ko pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me dag bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasna mukres ngi long ki bala panetale ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing e ringkat bat ulio pa ba khu jungi ubulbert to bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki leng do to kan maulam ro ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliyat ya da ka bakarman ya ka jing mi pat bat ya baro ki balaklat no aga jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khamat jong me to isne yang i baro ngi karpat ya me baringkat bat kamariat hesoti bakhoj kakmi jong oblay ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapen snga bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet benya bantalem ha ka jing em bom jukut bat bengenira bat pandan borom ye me daw kun jung me u Jisu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingi long ka wei jong men sim bakhoj baro ka barambat ke jingi ro junom la junom amen kumbla hukum yang ngi daw nong penem bat kumbla hikai ngi daktin blai ngi not ban ong ok pa jingi uba habdeng kan long ka bakhoj yakar teng jong me kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kandeu kumba beneng Wai matai jingban jungi ka bahala kasi batama yangi kerenkan jungi Ba-hynriew ma bikibala sniu yangi badwad yalam yangi sha ka jing penshoy handre depan la yangi na ka basneu do pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jungme to ai jing sok jing sanya kisngi jungi nang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmi lenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jisu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor bat ka buram junom la junom ko try Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk nga iapi ka jingsuk jonga nga iapi wat pet yaki pop jongi henro ya ka jingai jong kabalang jongme bad ha ka jingsbun jongme to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jongme mame bim basan shar junam la junam amen ka jingsuk try ka dan barabor rainkat bad pi Rengkat bat pi ongini truwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei bad ka jingsuk Kulang rajang ublay May bagi dagi pagkapertay Usyal senayangi Kulang rajang ublay May bagi dagi Hakmi kun lang brod jong blay hakmi bakit no yaki pop jong ka prathai suk yangi pla shakhat shakane ka jing khawai jong kun lang brod Okenrat ngamong besong hol po kayin jenga han rei shong tan tin kaman sim jenga ka sakyahi kemat bat kasnam Chris kan ri bat kan yalam yangi sha ka jing imbam jukut amen
arspa lai punri. Ku try Jisu ko lai jangan ya gamin sim jangan lipsa Jisu ublay jungi balawan rung ha kadonot ke jungi ha kanai ke kelemat ai bakane ke jing pediang ke jungi yo Jisu ai bakane ke jungi long kawai jungi batu kanang ai bor yang kanang pan klan yangi banang la susu ban le ki kam ki babaha ha ke jungi em ke jungi kam tame bangila ban le ki kam isnei man la kasni habaro kita gibreu kiba ngiem lang isalang gibreu kiba ngikendo ha kejungi emjungi haying hasam halanti asengkin ha kidukan lane ha kijaka kiba ngitrei a bangila bang kata e kiwei maki kenyo kejung mentoy ha kejung mensim pad ha kejung emjungamet kejungki IT ya barok ki kam ki ba phidei ban le agan ke sngi bet kum juru hai ki sngi ki ban sawan kumba ki sunran ki jungu ki apostol ki jungu ha gospel ki bang asro menta ki sngi ki le ya ki e ki ba Jisu ulap thai ki ban le ki le ya ki e ki ba ki lom yomat ba Jisu la le ha ki jung em jung ki le ya ki e ki ba Jisu la hi ka e ki yomat sha ya kita ki so ki ba bha ki yomacha ka jing mentoy ha ka jing em jungki ngiro ke ngin le ya ke e ka bang la yomat no Jisu ke e ka ba Jisu la hi ka yingi ke e ka ba Jisu ke e ka bang la yomat no Jisu hi dalade dong ini aduai habalapsa da kitchen ai kabasis pa yangi ngikarpat ko try baleng ba kane kajing rab banyo ya kajing embom chukut kajing ngej basisha kanang yai roy dau Chris utrai jungi Amen. utrai don rainkat bat pi ublei badan bor baro unkur khoya pi ukpa badokun badaman sem Bakhuid Amen. Tolisuk each a kriyo try da kajing emba bha jong pi Nisalo yablei. Arspa nripuar. Arspa nripuar. Tuan sa kaketing blei.
pa berukun paman sim Bakhuid malok haba manikong kucu mental baraboy jinam la jinam amen. And you right try Jesus Christ jinam amen.